kublai pebaro kakateng jonga kade Sweetie Angeleri khar unot ngaderi puran jong film haban doni shisha namare tang ma phi balong jonga tu sa hadonu jonga baro shirta awan hande menta penpen TPP bai ka film haban doni on peti dia habi jusanaba hakasan tarek hado shpo tarek u August kata hakapuar hadwe shiteng ashiteng batsan shiteng aku akan enjoy aflek tana ihban mo takada aflek kumtu Macam penuh makanan. Bab ni ngah ngam kham nak beli ai. Balong Hey hey. You bloody skapjar. Usa shimlot. Ya kaspa ka phau. phem nget se kajing em jonga ngalarai ban IT lot bai tang hapit namare tang ma phi balong jonga tu sa hadonu jonga Ada dong sun jong me. Dong sun. Ya kinong pina priu ku me. nakarpan epi pakomba pila aijin kashan ya ka film haban doni hagi puar bamunshwa nangit scam ro open aijin kashan hakane kasien ka basan kasing ka bakhado open iye ka film haban doni Shisha ngam na ban slow tho. Babuan ki kyar na jing e. Pin ray happy nga rai ko. Ngan it hadu bang jugo. Nga it ya pi. nakarpan epi we baphinya one pet but banyalam lang ni ki bahayim hasam ni ki parlo par jojo phi ban one pet but ban kashan ni kane ka film kubesh ko I ba it hasin da jong pi ba